Kajing mentoi na kajing wan poi jong usurok ba 4 lane ubadai uji esurut national highway. Kala pensuk khamtam ya kipai ba nong ribhoi bat kumju ya kiweru ki bawan na kiwe ki distrik bat na kiwe ki jela ki badai leit lenti na une usurok. Haba phai sha kawai pat kaliang kajing don jong une usurok ubabha bat kajing don jong ki nongnya kali ba klemakor dak ba penher state ya ki kali kat hadu ba kim suthu shu ila ka bor lajong bante lakam ya ka kali ka bakinya. Hanin kamit kawai ke kali tata TIAGO kabadon ya registration number ML10B khandai nyo san khandai kabawan na Shillong da kajing thmu banle chakhat pramer ribhoi district kabala penher state bat kabala su kumukhnam ha kaba kala arengkang najrong jong divider jong ka surok 4 lane bat kala lej lembub ya kawai ka trok khat ar shaka kabadang wan na Guwahati. Kani ke jingja accident kali kala ja ha surok ba ji esurut kabadang hap ha ka shnong umsamlem hari bhoi district. Ha kani ke jingja laingut kila Mynsaw jur ki basyong ha kani ke kali tata TIAGO ki bakendhup na du driver uparlok jongu bat iwe longkmie balak hamrang ba. Na kaliang ki bor pulit jong ko umsting police outpost marsinio jing tip ya kani ke jingja kila poi marmar sya keti jaka bat kila le ya kabadon kam. Bat ya ki te ki balak Mynsaw lara no sya CHC umsting bat na ya ke jing sumar.